Ka St. Thomas Parish Mairang, ka dap da ka jingkemen, bahag ka singi buram jong ka parish, bat ka singi buram jong ka komiti jinghikai NIAM ka shlem jingen, haka khat ar tarik risau ar hajar ar pusan kala yo ru kalat ban Plie perdano, ya ka shlem jinghikai penrai sub jingtip paper, ka ku Chaphrang Mairang Youth Development Center. Kane ka center kadai ka tenat trekam jong ka parish, ka batmu ban kentiu ya ki sub jingtibit na ka benta baro ki breu jong ka than hima nong klau, bat baro ki badon ka mon babha ban wan ban pentibit yaladi. Ka kentien imsingi jong ka center kala batai hi ya ka jingtmu bat rukom trekam jong ka. Learn, grow and live. Penroi jingtib bat jingtibit, nang he nang san bat im. Kane ka center kala yo pediang ya ka Certificate of Registration of Societies Act 12 of 1983, registration number MRS/KCYMDC 34/25 of 2025. La Plie perda ya kane ka center da ukong san joka program Dr. Irenius Kentiulang Marbanyang, SMS Agri Extension KVK West Khasi Hills, Nongshilong, Eastern West Khasi Hills, bat lakurku da Reverend Padar Venki Friday Kars Yong, Parish Priest ka St. Thomas Parish Mairang, ha ka jinga don lang ki sembut kong san bakerpang, kong Erin El Maulong, kong Angel Joliza Marbanyang, ki kena ki bawan syakmat ha ka SSLC result ar hajar arpusan na St. Thomas High Secondary School, ki lingdo ki reuniam bat ki pait ringet jong ka Parish Mairang. Jangi hakne kajep baputa kumbangi i mo kisamla jangi ki tambut bi jingtuna haki e boro adadai publik buthi kasap apham kaya bakot tingidan kam ban yarap yaki tinga ai ka jiro spun e paris mo adai ka jing ka vision jangi bi dan kam bai ilai bi bai dan kam menteri dalam tak semla bak kilong sya kalawai na mentaka jai pendreu na mentaka parish kita ka batuan ki kesentan ken as siput kijik sakri khamtam man ai kataka development kapamut samla ken yo kitaki jingnang jingtep ken yo ru kataka ki skill mo habun jai kumjuru kataka development kataka attitude pamut kajmo seperti Kumut kerja kejenang jingtep skill berka attitude.